hapoh Shalai. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Ngi ïa ka position kaba nyngkong. Ha kane ka election kaba dep, ka position jong ngi ka long nyngkong, ngi ïoh 80 marks. Ha kane ka election kaba wan, ngin bat hi ka position kaba nyngkong kaba 90 marks. Katba wan ka MLA election, 90 marks. Kata ka dei ka thong kaba ngi ngin buh hapdeng jong ngi ha kane ka por kaba wan. Kynmaw phi, phi long ki trai jong ka party. Dei ma phi kiba wan ban ai ka jingkyrshan, kiba pynlong ïa ka Voice of the People Party. Kat haduh ba kan da lah ban jop ïa ka MDC ha ka War Central, ha kane ka MDC election, ngin ïai jop nangne shakhmat da ka jingkyrshan kaba skhem jong phi ki paidbah ba ïeit jong nga. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha